kapan tabaar jong ka kubor jong Jisu cha iwe I samla iba kerteng jing sungur kong klat ya keba Jisu ula ai hangi iwe pa iwe lengba jong ka Holy Redeemer Renewal Center hamok klam umroy kani ka Retreat Center kadon ke jaka jing duai umroy pat kani de kubor lengba jong iwe kun samla ai namar ka jing phabriu ka pen itnat yalade pat ka jing bom don akorshu ka jing le be ijot ka jelei pat jersey hadu kata-kata hakari jong phi ka jing klim ka jing pen hap khun ka jing syukor ka jing thok ka jing penyap iwe ka jing bom buram ka jing bom don jing pat kiwe de kila jia menta de namar kane kadau ki kampla ki jia hakane kari jong phi pan kersiu na ka jing yo thia lengai jong phi to sange no si sendon pan le pop sange ki jing pen sistem ben iwe pat sange ka jing syukor iwe pat lom kumta kan saja ka air ka bomla satya ban patai ngada maham ting ya phi ki samla kan thei bat ki riu kan thei jong ka perthei na ka banta ka jing le persya yanga la penon kam ya phi la kum kisniang ka jing kwa auria ka jing im thala bat jing im lingkar jong phi kaya lamia ki babun syaka jing jot kentubru ya ki balajit jonga ka jing riam lingkar jong phi pat ka jing auria jong phi kalong ka bakla hadu kata-kata phim syam buram syu ya ubreu baladon tengah lane kumju ya kayin kasem jong u phila kalalong katiar jong ka pop bayale persya hapo ka kam syakri jonga bun na kilong ying long sem kila jot lapra namar ka jing im thala pa ka jing im lengkar jong phi nga penti kena hapi ka liu long jong ka du jok kan salong ka jaka song ne jong phi si junom nga ong hapi ko kun kan thei jong ka jing ya thu lupa lada phim buram bat pen bhabiang bat ban pan ka jing map nga penti kena hapi paka jaka jong phi kan de ka du jok si junom de kumta ko khun jonga ka no ka pen mong bat ka per sengui ngau si jur yanga banyo I piki samla jonga ki ngam ha ka jing kerni di drop bat ha ki kam auria kum juru banyo I paki kimi kik pa kim syam la man pen bet ya kane kar kom long ba I pang nun nga ong ya phi ko nong ap hira bajar ka jing skap jar jong phi kan long ka jing pen rem jong phi ngala ai ya phi ka ying ka sem jong phi pa phin du phi kai kat kum ka jing sneng pa ka nong rem jing em men sim hendrei ka jing thrang dik ka jing kuslai jong kan ka perthei ki pen jingai ya phi na ka ka pa kham don dor ban ya ka pisa ki kimi ki pa to da perkhat biang ngapa ya phi ban long kinong sarai om ki suri hapdeng ka kan hun langbrot ngala ai ya phi ban sumar sukher ya ki khun jonga ya ka hukum jonga ka ba hendriu pat ka ba khandai la pen khen layu la kerdem halor jongki menta tablen ba ki briu bon ki sijur hadu bamla syu ban theu ki im ha ka jing ya hap kurim haswa ka jing kentiu kurim pat kam syam don ka sur ka pakren bat perto ban ong yaki pakane kalong ka pop persa ya ublei ki samla jonga ki hap kurim bat ki le kam auria yalade nadu dangret karta kalong ka pas ngosi hadu kata-kata ban yoi pabun kim syam wan syaka jin kenya bakoi ha kisngi kut tayo lalong kumba kamdei setia kapop
pat ha ka jing bom bidor ki pidiang ya kamet pat ka snam jonga kat no ngas ngosi thang hapo donut jonga menu I baro ki jing sneng jing kraw ba kenjaman sim pat ka imlang ka salang ka lahir dor ha ba ka jaj ben riu kala pengam ya late ka jing sha sitom jonga bat ka kalbari kala km biang padia ka kli jonga ladung pat samleng ba ta ka jing bom map iwe pat ya kamet jonga la sempat man la kasngi da ke jing kwa brai jing klim pa jing hap kurim kane ke jing bom sngu pa ke jing long pop jong ke chaj pen riu kan yai im pat ki pop jong ke jing bom khui ki long kum usum ubadung pat samlang babiang ya ka kurung jonga kading phna ka banga hap ban ba hakine kisngi kalong ka ba kham khia ban ya ka banga la debba syakal bari ka jing kenya jongka ka tar leng khot leng khai ya ka do jonga pa ka jing pang ka kham jur bha haba ngayu I phi baro phi kan tai ban buat yanga pat ban kala ka pamut ki kimi ki pa to syak skor yanga to pli ala ki skor bat tu da pen le jing mut namar ki khun ki ti jong phi ki la ja pat ki yeng ki sem jong phi ki la pat lapra tolong ki ba kham syak skor rengkat ka yeng ka sem jong phi to ngap ya la ki khun ki ti jong phi bat to kedeu lenti ya ki rengkat dak ke jing e to ya kren borobor bat ki patolong ki parlok jong ki e ke ba ki khun jong phi ki kham don kam bha ka dei ka jing e ka jing ya kren don buram pat ka jing ya sngo thu pat kham palat na ki ne baro ka dei ka ba ma phi pat ka yin ka sem jong phi ka kham don kam ka dei wan phai sha ka jing e jong ble ngas ngeu ya ka jing sha sitom ka ba kraw hapo do nut jonga ban yu I bon ki khna bat ki samla samhoi ki la ja no de namar ka jing duna jong ka jing E ka jing ya kren pat ka jing sngo thu pat na lor ki ne baro ka jing duna jong ble pat ka jing alam jong ki kimi ki pa ying hasem ki kimi ki pa to sha skor ya ka jing khot jonga E no ya baro ki jing ku slai jong phi pat ka jing perkhat perthei jong phi atau pen le jing mut sha ka e ka ba kham shong dor ban ya kaspa pat kata ga dei ka yeng ka sem jong phi ko nong sarai jong ka yeng ka sem to tengkan ya ka jing punon kam ya ki tiar start sayan haki yeng ki sem jong phi to da pendek por kato kat ne ha ka jing ya kren pat ki jing duai haki yeng jong phi na ba shisha nga ong ha phi ra phi dang yai pteng ban perkhat bat pen le jing mut tang ya ki e jong ka ne ka prathei bat phi ai phai lendet na ki khun jong phi te nga pen ti kana ha phi pa phin sadu no ya ki bat rengkat bat phi bat ki phi ru phin sadu no wat ya la de ru kum ju ban long kemi long pa om dei tang ban chu pen biang ya ka jing don kam na ka panta ka yeng jong phi bat ki khun ki ti jong phi han rei ka jing long kemi jing long pa ka kham palat ban ya ka ba ai bam ban pen phong jain ban long kmi long pa de ban long ki nong kedau lenti ki nong hi kai ki paralok ki henmen para pat ki wei de ki kmi ki pa ki dei ban long ki nong bet jong sumbai jong ke jing e bat ki ba ting buram ya oblei ha ki ying ki sem jong phi